Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshi banta banweng no ya kajing kabami na kajing penjabo ikiwa kibadan hagishnong ba per hapo ka sorshilong ka Khasi Hills Autonomous District Council haringkat barki officer na ka World Bank ha ka shpotrik ubnai risaw kin late banjurib hidala ki jong kikman ya kitekiwa habakram ikala pathai kubor ba pinya sings im ubri chief executive member ulong ba ka council barki nong mi khman na ka World Bank kin late banjurib ya ka wa umkhen umpling bar kumju ru hapen thor umkhra ngidang persyang banwara eka rules ke jongiru hapo jong ka ak kumno ban pentrekam salonsar hakishnong babun aku menshu anu ksa mentama kajing lum bainyut kala judan haban kishnong henry kadan kishnong bashim san pautingka shibnai dan kishnong bashim shispa dan kishnong bashim arspa katkum ka jinglong jingman jong ka kishnong dan ki commercial area le si kishim lai spa baka minyut man kasngi kumta de ngi lingba kanika rules ngin don ka jing tha ka bashai wat ka jing lum lu se kat no bade ben lum kishnong habe de kata ka ben lum banyut kini kita namar ka jing pelut khamtam belum ya banyut ka debet ka bai kali maintenance bakikit na po kishnong kile bu shamatan te kani de ka we paka benta habide bakani ka rules nakalyang jungi ni ngin bu ru wat ya kani ka penalty ka fines pit kumenta pin I kibrio kidon kishnong kibla pen khoi bai ka shnong man ka singi ke mi shnong le seven step na ni shisin shtoyo na shisin shibnai re kidon ru kibrio ki bakhlem akor kiba kila kit lupa kinyot hakikali jungi hakapormit ki shubrat hakat shaba man dekani kamjar tang haku kishnong jan paro kishnong po socialong pin I ki plastik ki bahe bla bon ki nyut hangto lai phujat ki lit bread de po surok but dan ki ba bread sha te kum ye kini ki ba le ye kini ki kam nakalyang jungi hakani ka rules haka ni ka solid waste management rules ka batmai ka bangin penrung kan dan ru wat ka penalty ye kini ki ba le kumta te kani kan yarap ha wat ban penek pensa ru wat yaka jingkhut jinsuba jong kiniki tolong kejungi ki catchment area bat kumju kan penkhut wat ikiniki wa doi kidon pun bahaki wa mentah po social long ke bam wa mkhra ka bam internet shu ban pe ka wa mshopi namar naki babun bahaki jaka ki la tu kinyut ki per hakini ka wa te la shai ka sngi nilai penbek bahkan don ka field visit te kabaningkong in late hakapor khat arbaje min sing hangte hapo wa mkhen hangte po them masuk kanika shinong banarting in late field visit tu in late pay site inspection nang tu ngin hersa hapo umpling ngin khot lang ki shinong bamarjan kum ka lapalang ka nongra karenja kiwi nang tangin hersa hapo penthorum khra nang tangin hersa hamtai hapo RRC Maulai Moro bat kumjuk ngin wan pek sai ka Martin ringkat begini ki official naka World Bank te ka jingtmu kalong bet ba ngin yo ka permanent solution habe dei bakanika solid waste te ngin kwa ban ong ban shupen khu tang hasnong ngin celebrate hakwe jaka banang ta kan sami biangka jing ni angnut ru bakanika executive committee kan daka jing trelang ba ka World Bank daka jing trelang ba ka World Bank hakanu korkom nginla ban wanra ekaway ka processing plant nam taka waste but nginum deshu ban ong tang chule bread kumbalong ko ten kan mi ka jing sma kan mi kan ngitai and they can process ndan nantai te kata kan kham slam khandiat and they ka ba kham kirki ka bangin pentrei ringkap jing trei lang jong ka KHDC ba ka World Bank ka debe halor kini ki artli baningkong ka de capacity building program ka awareness program kabaar ketika ba ngin identify sakat tu kat ni ki pilot project jongka RRC